right hand. Fear not, for I am with you. Be not dismayed. Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. I am your God. Yes, I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. I will uphold you with my righteous right hand. Kublai pi baro iwe pi we sa shisen ke pendap yang ada ke jingkpen bakrau banyo ikene galat banya selok nagak tin jong blay hagani ke sngi hot nilayat lengba kipor kibanai jong new snem ni lajan poi chubanai bakadu jong new snem ngisa satang santayo aa bankut kanega quarter Bagani ka sngi la poi shikla nong ka bakandai jinge pet lang jongi kan long halor kanega subject ka bakerteng contrary passages lane ki Dkhot Bible Kiba Ïapyrshah bat ki bajenjar ban smutho oi prabangai be bat ki parlok ki jonga ngai ku play pi na kawai ka tayo sha kawai pat ya ka jinge snot jong pi kat ba pia sam ni kini jing hikai shi ki parlok para jor to duai kanega jing persyang Pan penmi kene ke program kan long nak bentak ke buram ke jong blay. Chuan ya chakmat tungin syet wai. Kok pau blay jungi bahap neng ni ai ngo nak bentak kene ke por ke bak kerpang nak bengilak ban yet sa sen pat nak tin jong me syapang ki jing hikai ki benela jong tin jong me. Wai try jisu ngi dwai bu men sim jong men yalam yang i wai pi wai. Kat bu men sim ko ni yalam ingi bangi hi ngin la ban yo ke jing hikai ki bu blay hi kwa ingi bengin tep pat bengin sotho. Agak kerteng jong Jesus Christ ni pan pangibuti kanya program parok kawai. Amen. Contrary passages, lesson 9. Ki Dkhot Bible Kiba Ïapyrshah. Lana ki Dkhot Kiba Ïapyrshah. Lana kiba shitom yang ibangin sotho. Kata kada mat pedeng jong jingi puli jongi hakani kasngi. Ramet syam nganya syakmat. Ngasukwa banle ka foundation hang ni. Habangi puli ka ktin ka jong oblay. Ki don arjat ki Dkhot aga Bible. Ane arjat ki benta ki ba ngin yo ban puli halor kan no subject. Bening kong ngi Dkhot ya ka major lane ka clear text lane ka ka ba shy bat kabam don jingkli bat kabam don ka Jingi Ïapyrshah habang ya puli ya ka narrative jong Bible. Ka ba arpat kadai ka minor lane ka ambiguous text lane kita ki Dkhot Kiba wan rajing yang i bangin sotho shy ya kaktin ke jong blay. Hoat teng kalak banlong bang ngim sotho ika context. Teng kalak banlong ba kajing kren jong unong tho bat kajing sotho kajing pet jongi ki yit khamat ki bangingi pet kamdai kat kum kajing thmu jong blay habola ai gitu kajing tho hunong tho. Te ka problem hang ni ka long ba teng nga ngapet di khamat khasi jonga ya ka ka bala ban long ka jing hikai ka basuk ban snotho ladangi pet nagi khamat jong ki jiu kata ka shlong tangan nuksa hagan ni ka sngi nga syukwa ban shu ai jingmut kat ni
pi habangi yet ya kano subject na Bible ngim don ke jing arta tin baka Bible hi barok kawai kalong ka tin ke jong blay ka blawan na jing persat mansim jong mansim bakot u blay lo penon kam yikinong thot jong Bible da ka ba open shy ya ke jimut jum berkat la ne da ka ba u inspire ki thoughts jong ki pat maki pat ki thot ki contain baki sngot ho pat ngi don pat ngi yo Bible kum bakalong mentah te habangi ya kendo ya kini kita khot ki ba kai ka bangin ban le kai ka bangin ban le pi prabangat kalong ka basitom mingi bangin yat na kitu khot ki bam shai bat ngin persyang ban bo ikit khot ki ba shai la ne ban persyang ban fit ikit khot ki ba shai nang bangin yo ke jimut barabor ka juwan ra ke jing namar bang ngimla ban penyahap ya ka ambiguous text but ka major la ne ka clear text Reka ka bangin ban le kalong bangin ban approach le ban ya kata kalenti hakabat ni play shuai kita khot ki bangi khot ki major le ki clear text kita khot ki ba shai kadar hakabom don show jing artatin jing mut jong kita jing tho nang tapat sawan shakini ki khot ki bangi khot ki minor le ki ambiguous text oi prabangit minya shem hagani sngi katto katni tuli ki passages na ka Bible ya ka bangina persyang banyet ya ka jimut but katakan long approach katakan long principle ha ka bangin persyang banyak kmi mentaga singin ya na ki major sya ki minor ngin ya na ka clear text sya ka ambiguous text kani ka dai kam hajing sya ka bangile ha theology kat bangi persyang banyet ya ka jimut jong ka no khat la ngile exegesis la ngile hermeneutics kani ka dai kam ha ka ba ngi parabor niyo ya kejimut. Hai prabanget na dwai bu blay don kat bat ni mentaga sngi kat bingek tak kini ki santali ki benta habi day bat ki Dkhot la ne ki passages ki pashitom yangi bingin soto. Day na daw ki Krista na kini ki sngi la ban long mapi mangaru kumjo ngim la ban soto shai ya ka eba kaktin jong blay ka persyang ban kren hangi. Henry hato kata kalong ka jing tabu ka jong blay. The lele ru u blay kwa ingi way pi way begin tip ya ka way pa ka way ka jing tamu jong u ya ka jing im jongi hoi ka shulong ha ka jing long breu ha ka limitation jong ka tin ka thali ngimla le se ban articulate lut ya ka ka bu blay ulapan pau ha ki nong ithul pa lan ngimla ban sngo tho shai na marka don ka limitation ha ka jing sngo tho jongi ya ka original culture ya ka original language ya ka tin tan rai wala kata ini persyang kene kesngi banyet banyet ti jeliu kenapa kene kejing puli jong ikan long shisha ke pesaiso bat ke pementoy yang iway piway pan syupet syong nong rim ya ke bangala keren haduk mentah tongan syupet artli ke bentang ini apa sejing penpau ke lenong ke balai ini pet ke Dkhot ke bakat sao pan ini pet Yohanes ke lenong ke beningkong ke Dkhot ke beningkong haduk ke balai hang ne ngin yo ba Yohanes ke lenong beningkong Dkhot beningkong haduk balai ka dai ka major lan ka clear text ha ka ba nadong shadong ki jing kren ki jong jisu ki long ba shai kadar jing ban pau ka lanong ka balai ka Dkhot bakat sao ka long ka ambiguous lan ka minor text ha ka ba ka ni ki jing tho kam da shai ha ki ba buan ka jing kli ka wan ha ki jing mo jing berkat jongi ha bangi nu jor ki ni ki ar tong chopet ka ne ka nuksa nang ta pa ni ya set shi ki jing puli jongi mta ka sngi jing pan pau ka lanong ka balai Dkhot bakat sao ngap ba gini kantin ong bat ha utaw angel jong ka balang halau di kaya tu tho yakini ki ru ong amen yang pliano yang pliu blay mane Jesus Christ unong pla obiyaine baru bashisha jing sedang ke jinglong jong blay pi ka ni ka phrase ang ne ka jing sedang ke jinglong ke jong blay sngo kumba u jisu ulong ke jing sedang jong ki jing penlong lan ki jing tau jong blay ki baro dan mot larang ni shu evaluate ya ka phrase sngo kumba u jisu u klamdon nado meningkong dan mot hadin bu blay ula penlong u jisu long u beningkong na kita ki bu blay ula tau penlong ha ka ni perthai bat ha ka pening te ka ni long ka ambiguous text kam da shai Henry habangi pet pat ha ka Bible barok ka way ka kubor lan ka jing sngo tho ka bangyo kata ka de ka thong ka jongi
hot ya ka pon naman nga syukwa ban shu emphasize ka ni tingin namya don por ban ya ti jeli holor kit khot ki babon rangan shushim tangawai kanuksa pakata kalong ka ni khot ka bangyat ngi tip ha tunya pai sha Yones kalanong ka ba ningkong ka khot ka ba ningkong hado ka balai ngap yo jisu lai nujor lane kay ka jing penshai lane kay ka ba uju nong tho ma Yones bla tho ikane ka gospel Yones bla tho ikane ka kitab jing penpau ndai ka ka ba niyo na Yones lanong ba ningkong ka khot ba ningkong hado balai Hagawa mening kong ula don uktin, bat uta uktin, ula don bat ublay, bat uta uktin, ula long ublay. Sengap kita ikan tin, uni ula don hagawa mening kong bat ublay, kabamut, nado bam jukut. Om day hadin ublay ula penlong iki baro. Kot balai kong, da ula long ki baro, tarmut ujisu, utau amen, bau Yones, batho ika kitab jing pau, ong bulong amen, hang ning yu i bau ujisu, ulong, unong tau, unong penlong ki baro, da ula long ki baro, bat klem mau, shem lalong ka ru kabalalong. Probably lang bagi ni kita khot artli ki bangidang siya badminton habang ni siya puli at face value ya jingpan pau like at sao ikumba ujisu ulong ubaning kong na kibala tau duble and ladang ni pat ya ka major text ya ka text ka basyay nyo bu jisu hi ulong utaw nong penlong ujisu ladon bat ublay bat ujisu ulong ublay pi kini kita ki contrary passages ya kabangin ya pet akan singilan kum kini kita khot Kiba Ïapyrshah Kiba Ïapyrshah rangin persyang ban harmonize yaki ram ngai tongan shapai no sha ka parable laneka parshi japang uruspa bat ulazarus ya pai shlukas kelnom khan riu khot ka bakat khandai do lai huai nang tangin sekran khandiat halor kani ka banta dia ladan uwei ubriu ubariuspa bat ula cukup dakat jan sau betul bat kajan linen bani udah le pahu ru halakasni ladan ru uwei unongkrong ubakerteng ulasaros ubala tap dikito jaw ya ubala jubo hak khodop jong uta bat ubala jusno kwa ban pen kedang yelade na ki lingkhot lingkai ki baju hab na kami jong uta ubariuspa sisa wat kikso kila juan jliano yang kito jaw jongu kala jati ba uta unongkrong ula yapno bat balaba no yu daki angel syaka shadem u Abraham uta ubarius pa ru ulayap no de bat latep yu ti habi job ula kmet ya laki kmat haba ula long ha jingkordet bat ula yo u Abraham na jengai bat yu Lazarus ha ka shadem ju ti ula perta bat ula ong ko kapa Abraham tu isne yanga tu pa ru yu Lazarus ba unwi ya ka kmut shingli api jong ha ka ba on yo penkriat ya uthli jonga na bala penkordet yanga ha ka ni ka thli ding ti u Abraham ula yathu khon to kenmau ba mami ka ba mi dang im melayo priang ya ki ba bha ki jong mi komjo ru Lazarus ya ki ki basniu reimenta hang ni yu la pentengan ya meti la penkordet na lor kini baro ru putet la bos kem ya ka kharai ka bakrau ha preng jong ni ba jong phi bakumta kita ki bakwa ban le shashiliang nang ne chapi kimla lamni kita ki ban nang tu kimla wan shashiliang shangi uti ulaong habakumta ngakirpat yame kokpa pamen pha u shaka yeng ukpa jonga na banga don sangot ki para pa un yo maham yaki pa yo kiru kin wan shaka ne ka jaka ka jingkordet nrei Abraham wong kidon u Moses bat kin nongi turpa ai kin snow yaki ken uti ulaong kumta kokpa Abraham Henry lada uwei ni kinong yap un lechaki kin sakella ka bamut ulay thu te u lada kim snap yu Moses bat kinong itu lupa kin am ngai ru wat lada mi bat uwei ni kinong yap Pramangat ka ikapangyo hakan ka Jingiaphylliew jongi hakan ka sngi hakan ka por na Lucas ka Jingiaphylliew jongi kadai ka parshi ka parable oi ka tin kasi ngam da tip han re ka don be tangawai gurukom batai ya ki kentin ki ba longkom kini ngi ong kita ki parshin re ki don bonjat ki parshi kumengilai ban ki por menshwa ki don ki hyperbole ki parallelisms ki don ki allegory ki don ki
parable ki don ki figures of speech ki ba pero per. Right? Ha ka ne ka kanti ka ne ka Jingiaphylliew jungi ka day ka parable la ne ka parshi parable. Hoy. Kay ka bangi ihang ne la don tao ruspa ubala im ruspa uba le bam sutnyo gibre baduk don tao Lazarus baju ap ha ka kerdop ka jong u ap kami lanti jing shaban yo bam yo di na kamit ka jong ta ruspa. Jing to kana gong ba kikso gilawan banjilia ya gi to jaw jung ne ubre le se ula long ubre wapang ba shitom re klam yo ga bam ga di ga budai ban yo Lazarus la ya Lazarus la let ban shong hapne jong Abraham kat ba u Lazarus la shong hapne jong Abraham u ne u ruspa u la let chudu jok kane jing eto kanala ne ka parshi ka parable ka jong Jesus Christ kadon ya ka ay ban batay hang ne ban ngin se pa yatin katto kan ni te hadin bun ne u la let u ne ruspa nang tena jok u kerpat yu Abraham wang to la ka long bala to ay bun ne Lazarus u badon habneng un wan ay yang ay ka namar bagas liang. Andre u Abraham o ang kumno bunwan ki breo na siya ni kimla ban poy siya to na siya to kimla ban poy siya ni. Shusho uneo breo namar bulas ngaw lem na kabanta ki men ki para ki jong ulong to ay bu Lazarus bun let ta ban yakren ban Ïapyrshah Jingmut siya kini ki breo ki baying ki jong ha. U Abraham u ong pa habakila don ya ki jing to jong Moses. Apagilat don yang kijing thought jong aktin jong play balay pat bagi don kam yu Lazarus ban le wat la do Lazarus un le kini ki breu kinum la ban nget ban ngap e kantin jong Lazarus ngap kini kantin ni bakat do Ula ito te ha la da kim ngap yu Moses bat yakinong ito lupa kin nget ru wat la da mi pat uway na ki nongyap. Kibabun ha ka nega pertay ka nega sngi ki shemya ka nega parshi bakalong literal. Hato pila mo ban ong ba uwe buwe bro bahok unlet ban shong ha ka pene jong Abraham ha ka bozam jong Abraham. Lada di kumta ka bozam jong Abraham na nega pene jong Abraham kan he adok ano. Hato ka dujok bat ka beneng kia jan hadok atata ba uni u ruspa nang tina dujok bat u Lazarus badon ha beneng Hagap na jong Abraham kila ban yu iwe lane uni ruspa ula ban yakren bat u Abraham at kane ka parshi bat ngi hap ban sushim ya kane kum ka parshi ngimla ban ong ba kane ka jing hikai syapang ka eg ba jay ba yap the state of the dead sap kane contain jong u George Elad uway niki scholar bam day 70 Adventist ngila kwa knang ban wan ra e kane jing tho jong u kanang ba nginyo ay perspective shabar ka iba ngi ki Adventist ngili hikay baro shikata sangap ini kantin a parable which made use of current Jewish thinking and is not intended to teach anything about the state of the dead. George Elad, Eschatology, in a New Bible Dictionary edited by J.D. Douglas, Grand Rapids, Michigan. Earthman's Publishers 962 Slagabas Laispa Prabhupra. The uni urustan uong bakane kadai ka parshi. Balay namar ba ha ka parshi hi barabor lane ha ka parable parshi lane ha ka parshi parable kadon tang kaway lane ar kijing hikai kibalong specific. But hangi ngimyo I ba ujisu kat bola keren yang ni kentin open shy but kibayap baro akin let ban shong ha kapne jong u Abraham but kibapop kin yu I ya kini ba shong ha kapne jong Abraham nga shukali kijing kali kabeneng but kadujok kabukum no kata kan long hakaba kibreu kin la ban I way pat kam tame kibreu badan ha beneng Nasaray ka long kapor kabakamen ya ki habakin yu I kibreu hadujok bakin jenjar sertok Hagajing shem jinjar jongki. Hoy prabangat kanegad benta ka bang Ïapyrshah kanegad sngi kasudon tangkat ne ban kran. Bahoot lado breu ngap yigijing thought jong Moses bat yigijing thought jong inong itulupa wat lado breu bayap ru umi ban let ban pensyay haki kinum ngay.
Kaya jing temu jong ane ka parable. Kaya jing temu jong ane ka jing kren. Tan siya puli kadakot ka baat pusan. Teo Abraham mulai itu akun token mau ba mame kat ba medang im melayok pediang ya ki barok babha ki jong me kumjo ru Lazarus ki besniu rai menta hang ni ula pentengen yame te la pen kordit ka issue hang ni kadai ke jing je jong breu ngidon ka wai ke jing im ngidon ka wai ka lat ban im ke jing im ka babha bat ban yo pediang ya jing ainong ke jong oblay hoi ke jing ainong ke jong oblay ko menglay puli kini kitayo barok pratali syadin kawan hadin ke jing mi pat kawan rengkat bat ke jing mi pat ke jing ainong ke jong oblay kamjia maria yap ubriu kanut ubriu umlet tanmut ubriu umlet syabeneng mar yo tiak lan maria yap tika ke jing hikai ke bengyo shem naga nega jingi puli jongi ka long ba ni don yaga chance ni deban shim yaga chance ka tin jong blake lapan shai nadong shadong yaga bengi deban ngai bat ni de hajing shisha bat ngai scam hagi jingi kai jong blake amban long kumuni u ruspa balet ruspa ka por ba u dan don ka nega perthai la yo ka lat ban kla hagi jing im jongo en boy shedujok de hanta usut ho hagi jing bakla jongo kiba pop babon anda ke jing bishar ke jong blai kan kut apa kibreu kin ya sha ke jing penrem bam jukut kin snot ho bakila le shisha ek bakla pra bangai bat ki parlok kan ni kalong ka sngi aku mapir mangangila banjit mapir ngangila banjit akan ukrukom in im kram ngin yo ek bainong ando chisun wan ngin im aga bangin yo ek bainong jong ke Jingiapyrsah bam jukut andala rai penrem ini. Today you will be with me in paradise ne mentagas ni menlong rengkat bat nga ha paradise kibreu ki banget ha ke immortality of the soul ki panan kam ni ke jing kren ke jong jisu yuto dakat halor ding pna ha ka bo u neu dakat lo apply ki pop jong u balong so bakan mawenga ha ki hima ki jong me jisu long de shisha mentagas ni mendon rengkat bat nga ha paradise kadang ke jing habangi puli ke jing puli ngapalay u kajingbo jong neu koma hadin ane haswa jong kanigaktin mentagas ngilan today kapan per baklabak e kajimut ton siya pai siya Lukas kalnong ba atpulay kadakot balay po kanday hadok sa pulay paring niya pet niya kaneka problem text kaneka jingbam soto siya jongi kamut ayu hato uniu Reu dakat la neu bau jisu la kular bundon ha paradise la don ha beneng maria ege jing tmu jong u jisu la nek ege jing mot ka bengila ban syam hang ni let's say la dagim la ban yo ege jing mot ngin ku mangilai kren meneng ni yat lengba kan nek principle ka baong ni yat sha ka major text sha ka clear text ban ye pet kai bak bible ka kren Lukas arpulai lai pukandai do sa pulai kong uwei te na kita kinong kamsneu ulas din ula kren ben ya u da ong mem long utau Chris topen im yala de bat yang ide ndrei ta wei pat ula yato pat ula sneng ya u da ong mem shep ting satia yu blay na ba me long hapo jo jing pen rem mangi shisha da ka ba hakru namar ngi yo diang ya ka badai ya ki ai ru ya ka bingin la le ndrei uni shim la le ai ru em kabam day long te ko jisu to kan mau yanga anda me poi ha ke hima jong me jisu te la ong ha u shisha nga ong ha me ha ka ne kasni men long lembat nga ha paradise pila do komau ya hadin jong ne ka kentin ke jingmut jong ne ka long ba ha ka ta kasni ha ka ta ka klemat maria putau breu undon bat u jisu ha paradise rai lara ka koma ka wan pat hadin today hadin kanega sngi kamot bau jisu kular yau tau breu kataga sngi badashisha unsa yo bandon batu a paradise hoy prabanget kanega Dkhot ka ba sao po
lai kalong ka way ni Dkhot Kiba Ïapyrshah nya persang jing sha ban tackle kendiat hang ni o habangi pet ya kane benta lada ngishim bet ya kane on face value kane kalong ka ambiguous text kalong ka minor text kaman syong no ngimla ban soto ya ka e jingmut hang ni namar unong tho ubla tho ya kane ulabo yu koma hadin jong kane ka jingkren larang ngishim ya kata kala ya persyalut ya jingkren jong jisu hi ke bangila ban syam hayones kelnong ba arpo ka Dkhot ka bakhatnyo par hayones kelnong ka bakhat saw ka Dkhot beningkong hadok ba lai ka jing kular ka jong jisu bun wan ban syaw pat yangi don chupuli gini Dkhot artili Yones arpo khatnyo ki kentin jong jisu ki ong ki kentin ki ong kumni jisu la ong haka do wat kata enga namar ngam pat let kiu shauk pa and rei to ki let shaki para jonga but to ong haki ngan sa let kiu shauk pa jonga baru pa jong pi baru blay jonga baru blay jong pi kat baka Mary Magdala kalay kendo yu Jisu Christ hadin ka jing do jing kermen joka namar kala let shalom jing tap ka klam yu isyo Jisu budan tan ray hadin bu Jisu la pawa ka kper kana mot ning kong bu dayo nong ap kper la nong sumar kper and ray kado ewai ka tip bu dayo kan ra jong ka Jisu Christ u Jisu ong bangam pat let chuk pa ka pamot haba u Jisu la yap u klam keo bet bet shabeneng haba u Jisu yap u tia ha ka lom jing tap kumba ula ya tulupa kumbu jona ula don lais ngi ha po jong do kha kumtaru ukonu breu undon ha glom jing tap aga singa balai Jisu la mi pat le kandoi ka Mary Magdala but lopen pau ila de haka but ombo umpat let kiu shapeneng ka bomot kanega de ka sabot ka bening kok hato utu hato utu reu dakai la poi shapeneng la de ula poi shapeneng ka bomot bo Jisu ru la de bandon hapeneng namaru Jisu ong menta ka singi mendon pat nga paradise tonya pet sa kanega we kanega de ka jingkular spang jingwan asin jong Jisu Christ laru Jisu lane laki bayap kantop yune u reudakai la don habneng balai bu Jisu haban wan chung ne perthai ban shaw yaki brei wap ni barok ki kristan amdon way u kristan ru u bam ngai jingwan asin jong Jisu Christ ngai up yaki jingwan asin jong Jisu Christ ka logic bu Jisu haban wan chung ne perthai oi kadan tang away pagkata kalong ban wan ban shaw yaki brei bayap yaki brei ba im aki jingwan asin ka jong Jingiapyrsha sha Yones kalau nom kat saw Dkhot beningkong handu balai. Wat ki ku selain na gadono jong pi to nget pi ho blay to nget hangaru ha ga yeng pa jong adon shibon ki pulit chong ne lem da kumta ngalaya to ha pi na bangan sa let no bat kre ki chakai pi andangala let no bat mangala kre ya pi ki chaka ngan wan pat bat ngan shimti ya pi haladihi baha ka ba ngangalong manga piru pila banlong Lada u Jisu ya une u breu u balayap halor u ding pna. Ula syai u lane ula penpoy u sya paradise. Kamdon ke jingmut halor kene ke jingkular ke jong Jisu ba om bangangan le. Anshna ke yeng syong ne nagabanta jong piwai. Berapa kan? POE larangiya na ka minor text na ka ambiguous text na ka text ka bam shai na ka Dkhot ka bam shai niya sha ka Dkhot ka ba shai ngin shitom hajing sha banyo ek jingmut shisha jong kano ka benta na ka tin jong plain rai larangiya na ka major text na ka clear text na ka Dkhot ka ba shai kadar ka bang nimdon ya ka jingkli nila la se banong subject ka shai. Dia pet sakaway ka benta ka bashitam lang ba kijing thought jong Paul ki bingila ban shem ha Philippi kalonong maningkong ka Dkhot ba arway hadok ba arpusaw. To depart and to be with Christ ban let but ban long lem ba Jesus Christ. Hato Apostle Paul umot lang ba kinikitin ki bangin siya puli. Hato umot balada uyap
unlet siya beneng bansyong banu Chris. Lado Apostle Paul umut kumta, te kaya kabanjiyay kijing to kijong ya kabula kren siya pang kijing wanasin jong Jesus Christ. Kijing mi pat jong ki reuhok ki blatia ho Jesus Christ. Kijing wan kijong Jesus ki lo ki peneng hakabun wan bansyaw ya ki brig bahok. Pedang im bad ki brig bahok ki belayap. Dan syapet ya kaningin persyang man tackle sa sisin ya kani ka Dkhot Kiba Ïapyrshah Henry Ïapyrshah ka don ka Jingmut Ïapyrshah ladang ila ban sutho ya ka Philippi kalanong baningkong Dkhot ba arhuay do arpusa ko ang namari nga ban im kalong ukris pat ban yap kalong Jingmantoy ken Henry lada ban im hakado lada kani kalong uso ka Jingtray jonga te ya kano nganji ngam tipsyo Henry ngas ngaw lengo hakane baro habang nga don kajingkwa ya kabanyo let no but ban long lem but ukris na baka long kampa shi kadai toy bansa hagado kalong kabakam don kam ken ha na kabenta jongpi. Hato Apostle Paul ong hangne bahadian buyap unlet kiyo bebet siya Hato Apostle Paul hangne umot bahadian buyap unlet banyadon rengkat bat Jesus Christ. The lele ruem. O Apostle Paul hang neo shuk ong bangarakwa dik bandon bat ukris. Berkata kalong kijing kermen kabangi ilong ba kijing hikay jong Apostle Paul bo kwa bandon bat ukris. Nray kamot ba mariyap undon bat ukris. Kumababon ki riunget Kristan ki bihikay ka immortality of the soul kinget. Prabanget Tun siya pai siya lightly kijing hikay tanray kijong Apostle Paul nang tapat lesengin niya pet. Hato kaya hap na em kani kijing batay. Kabangidang siya pet mentan kibangidang siya batay bat kijing hikay tanray kijong Apostle Paul. Ini pai siya kini Dkhot. Ini pai ni kong siya ni kong korin kalanom bakat san Dkhot bakat riyo Dkhot pra. Ning kong korin kat san kan riyo Dkhot pra namar ladaya kibayap anong panmipat te ya ukris ru shem la panmipat te la dayo ukris shem la panmipat kejinget jong pi kalong kabathala yang sa hakipop jong pi te kumtaru kita kibalayot ya ukris kila jot no keng angning ibu Apostle Paul open shy kene Jingmut kene ka major text ka clear text ka Dkhot ka bashay kadar o Apostle Paul ong bagi bre ki bayap ukris kilayot hiya tat hado kejingwan arsin kejong Jesus Christ. Nanya pai siya ningkong Thessaloni kalanong basaw Dkhot bakat lai Dkhot pra. Henry ngimon ya pi ban tip ko prabanget siya pang kita kibayot hiya. Bapin ngosi kum kita kiway kibamdon kejing kermen. Namaladang inget ba Jisu layap bat bawal mipat kum taru ya kita gibalayot ya ho Jisu ublain wan lam lem badu. Namarkane ni ong hapi dagak tien utray ba mangi kipadang im ya gibalapan sa hado kata gejingwan utray dan lelay ngap mangi kipadang im ya kaba lapan sa ingi hado gejingwan utray dan lelay nginam yo ban let shway kita gibalayot ya. Nabutray unwan hiyan na peneng bat kajing risa da kajing dagaktian sawaw ang rangba bat dagat turay ublay bat kita gibayap ho Chris kinyami pat shwa ondo kumta mangi kibrang im ya kibala pensa on rong no ingi lem bat ki yakilo bat yakabanya syam barutray ha kaswing beneng te kumta ngin yai long junom lembat utray na bakum tato pen ya pentengen paralok dakini kentin prabanget kay kabangi hang ne kadai kejing hikay kabashay kadar kejing hikay tanray kejong Apostle Paul kabamot bo jisun wan shaw katkum yones katsa uwe du live jisun wan shaw yaki briw ki bampad yap bahok bad on wan shaw yaki briw blayot ya an penmi yaki na kijing tap kani kalong kubor sngotanat bat kubor kaba sngo skem Artemati saw pra. Continue Apostle Paul show
Timothy nado menta yang alabo ya kata kapan sengat jong kahok ya kabo try uta unong bishar bahok un ai hanga kata kesngi ba om tan hanga hi ndai kita baro ru Kiba ya kata ke jing mi pau jong u ko ki prabanget ba jonga kai ka bangi lap kai bangi shem lamba kini Jingiaphylliew kasai wa apostle Paul agi Philippi iway at huwe hadu at pusau umot ba Maria yap unlet shabeneng don lembat u Chris agi jimut jong apostle Paul kamut bahaga kelep mat ka ba u Jesus Christ unwan hadien bu yot ya haga kelep mat bu Jesus Christ unwan unyot da shishai galat don angkat padukan rat jong Prabanget kita gini gi teks ki balong contradictory, balong contrary let's say, ki bangim la ban so tho shai, ndai la rangi shim kelum lang ke Bible. Tak daw Isaiah ka lenong ba arpu pra Dkhot bishop ho ong. Ngi ban puli lan halor lan. Kandiat hang ne kandiat hang tai bangi kelum lang ngi ki jing hikai na ke Bible broke away. Ngi shim ya ke Bible as a whole. Jingkali ki bangi don leng ba kini ki contrary passages long ki ba shai. Prabanget ni ya sesya kane ke jing Dkhot jong Petrus hato Jisu ulai yalap ikibayap hapatok habendi hagapor ba ulayap bat belabu yu agar jing tep jong Joseph na Arimathea preaching to the spirits in prison banyalap shigimen sim habendi na hapatok Tanya pai shining kong Petrus nong balai Dkhot bakat lai hado arpong ini pulit teri gini jing Dkhot baro. Dewa ayu tau ban pensneu yapi. Larpi long ki baya bot skem ya kata kababaha. Ndrai larpi la sya shitom ru na kabenta ka hok suk mapi. Ndrai wat syap ting ha kata ka jing ben syap ting jong ki. Lam ne wat ki kuslai. Ndrai to pendon buram yau Chris kumutrai ki donut jong pi. Waktu long ki bakloy, halaga sngi, ya kaban ay jubab yu way po way, baro o bapan na pi ya kajingpan inia, chapang kata kajing kermen, kaba na pi. Ndray da kajing jamnod bat kajing ting buram da kaba pi ay bat ya kajing ya tiplam babaha. Baha kata kaba ki ya kren benya pi. Anyok pen snol eran ya kita giba kren wat daw ya kata jing long jing em babha jong pi ho Chris. Namar ka kam baha ken la daga mon blay ka ibet pin sha shitom ha kata ka bale bha ban ya ka bale snew. Nabo Chris ru la sha shitom shi sin namar ki pop bahok na ka benta ki bam hok. Knang ba unyo yalam yangi hau blay. Balapan yap ya hakadok. Andre balapan long im ya hau mensim. How balalet ru bat ulayalap hakita ki mensim hagabendi. Ibam shim lakongo menhendai menbagajing yai sya slim kajong ublay kala ap kami hagi sngiu noah. Bat udang tau ya ga yingling. Hagaba kendiat ki mensim tagalong prangut kilayot hiya im kilayot like im dak Prabanget kajing kren kajong Petrus hang ni kadon ka contrary kendiat kadon kajing bamsyai kadon kajing keli lese kabengila ban keli habu Jisu layap hato ka mensim jong Jisu glalet ban yalap shigi breu ki badon abendi kena baki ken nget Jisu layap berkalong ke ege beshisha bakidai ban kelak bamut hang ni ka cringe pangi antediluvians na gibreo ki sngi jong Noah ki blayap hadin ke jing yalap ko jong Noah shis pa arpo snem bleo la ai kala jong jing isnain re kado yawai kat bakim pediang ke jing yalap jong Noah bleo lawan ra ye ke jing penjot lengba ke jing shlai tangu Noah pat prangut gibreo ki like im hato hang ni Petrus suggest Jisu lalet jing shishawan penkela bamut kita gibreo ki badon adujok kita gibreo ki blayot kia kita gibreo ki blasyak penjot ha kata ke jing shlai em delele ru em na balai ke Bible ki hikai bagi gibreo ki bayap
yotia kumno jisun le katbo jisu telah diru ula yotia katbo ula yap halo ding penhadian lais ngun samipa pramangit ban pensyai kene kamat ngin syo puli kat tu kat ni Dkhot kidon Dkhot ki bangilai puli mensywan dan ngin puli pat yakini sa sisen dan ya pai shikini Dkhot Hebrew gelenong bakandai Dkhot ba arpanyo ko ong te kumbala bo hagi breu banyap dang sisen pat hadin kani kawan ke Jingiapyrsah tarmot hadin ke Jingiapyshah kawan ke Jingiapyrsah kata kalong basyai u jisu u klemlet banyalap syekta Hebrew badon habendi hoi hang ni let's sing ila ban om bakane ke jing kren ke jong Petros hagi ni ki contain ki wan rai ke jingkeli wan pensyai ngi dai ban pet ke konteks sang ne bo Petros u kren ngi dai jing syawan syaslam ngi dai ban jubab Sepang jenget ke bangi dan rai ke jokapor ngidai pendon kami kalat ban jit ban bot yublay Ecclesiastes lenong bas kandai ke Dkhot basan ke on mar ki ba im kitip bakin yap rai ki ba yap kim tip ai lam ne kim don ai show nama ke jingkan mau yaki kelaklet no ki rai ki ba yap ki yot ya But kam don show ke ke bakila ban kat mau lan perkat sam chis pas open reu kat basau ong kamen sim jong u kalamina ula let pai sha khandau hagata ka sngi I jing perkat jong u ru ki do na ning kong koren la nom bakat san kan reu kat pra ning kong Thessaloni sau kat lai ru kat pra ko ming le puli hang tai haneng kini baro ki pensyai te shisha ba ki bayap Maria Dkhot mensim ki otia bat kim tebe show ki ap ya kata ka klub mat kat jing kat kom ka jing kular ke jong blay aning kong koren nom bakat san bat ning kong Thessaloni nong basau bo jisu no so wan pat ban shaw yaki prabanget tongin siya pen shisha da ka negra Dkhot ya katay ka bangi puli na ka shitiu Petros nya pai shi Hebrew nom bakat way Dkhot bahnyo Pai ka eka kam ka bo noa lale pat ka eka bla jia ya ki breu ki bam breu blay pai ka eka ba new ya ka kam ka bo noa lale ha ka bo la yalap ha ki breu baro shwa ba ka patay cha penjat da ka Hebrew khat we nyo ka ong da ka jinget noa ha ba lama ha mi udu blay shapang kita ki eka ya ki bam pat shim la haba la ban ki ya u da ka jingting breu blay Ula tau ke yeng lieng ban pen im ya ka yeng jong u da ka bolo pen rem ya ka patay bat ula chia long unong yo pateng ya ka ta ka hok ba ka ba kum ka jinget ing I hang ni lembaga ni ka Dkhot hoi ka ni yeng lieng kam dai tang na ka bantau noa an rai ka dai na ka bantau ki breu baro en rai ki breu kim shim la ngap kim shim la yo sngaw tat Ondala wanu slap ya kaba kimpat juk syam kot ya jing im jongki kin sanget ya jing hikai jong noa apor radir palat ki klemla syo jing sha anyo an pen im iladi prabanget ya pibit yang ngaru larangi pendir palat ya kapor ban penyesuk padu blay pralok ya don mano na pedeng jongi ki biapet hagan ni singi skwan kan tu tangkan ni Ublay udon ya kalat jong jing isnay kat bangilang don apok kalat jong jing isnay dong inum ken sting inum shim sting no ka sngi kan poi kapor kan poi larangi ngim shim kia ublay un kang ya ka jing kang ngi insa sha no chabar kum kito gi brewa ki sngi jong noa kene ka long nuksa namar ka jing bam nget jong ki kilayap mjoro namar ka jing bam nget jong ngiru Insa do leno jing im ade kalat pan im shiro ki bam chukot ini pai satang kawai ka country passage ini pai jing pan pau ko nong ban reu ko khot bakan dai do khat wai tai ni pan kot no ka jing puli jongi jing pan pau reu kan dai do khat wai bat man ba ulapli ya ka jing pan dai ka basan mau kidan nyotli ki jing pan dai lah ka bu jisu ulapli jing pan dai laha ka pasan layo I hapo keduan ya ki mensim jong kita ki bala penyap no na ka benta ka tinu play but na ka benta ka ta ka jing pla ya ka ba
kila ju yabat scam. Te kalay pertara kaktian bajam kita ong. Tat lano ko try kan rat, ubakhoy, pat ubashisha, membishar kut, bat penhiar kaput, nakabenta kata ka snam jongi, alor kita ke basyong, ha kata ka kendaw. Bat la ay, ha uway pa uway baro, yakijan ko balik. Balaong haki, bakinda yasyong, tacho, sa shibet, arbet, dat andon pendep no, ya kita ki para syakri, jongki. Ru, bat kita ki prabanget, jongki. Ya ki bansa, penyap no, kumba, ya ki ru. Prabanget, kani kajing ipaw kajong uyones kapingla ban syama kitab jing penpaw. Kidon ki baong, bakini ki mater ki rauhok kila poy siya beneng. Bat kat ba kila poy siya beneng, kila kerpat yublay, kila kerpat yublay, ban penhiar kapot yu gitu gibre gula penyap yaki. Wow, ka beneng ka ba, kumno, kalong kata. Hapa ki beriu, kidon ha beneng henry kidang don ha beneng kajing bam komen, kajing saanut. Kidang kwa ban penhiar kapot, yu kita gibre badon aga kendaw. Hato kan ni ka keren siya, na kapansyay bagi beriu ki bayab, kidon ha beneng. Talaylay ru Hato kini ki beriu ki badon ha beneng kim kemen, ha bagi laydon ha khamat jom blay, bat ki angel. Ton yapet kini kantin, jong u George Elat sa shisin. Yapet na kani kajing ta jong George Elat, a commentary on the Revelation of John, Grand Rapids, Michigan, Earthman's Publishers, Earthman's Press, at kanday Spanyo puar kaslaga bashi spotlight. He continued gibong, in the present instance, Revelation chapter 6, 9 to 11, the altar is clearly the altar of sacrifice where sacrificial blood was poured. The fact that John saw the souls of the martyrs under the altar has nothing to do with the state of the dead or their situation in the immediate state. It is merely a vivid way of picturing the fact that they had been martyred in the name of their God. Kani kadega stand baki Adventist kilihikay dagi post nem. Rengas ngok men. Pangila bat shem. Bagi ron ki scholars. Nabar ka jinget jong ki Adventist. Kibalanget na kani ka jok jing hikay jong ki Adventist. Prabanget larang ngingilong true. Agaktian ka jong ublay. Larang isya ni askem. Agaktian ka jong ublay. Larang piday u Adventist. Piday u Kristan. Nakanogo ka jinget. Agaktian jong ublay. Kaday ba niya lamya pi. Chaka jing shisha. Jing penpaw, Andreo kandai do katway, kasyukren tangkat ni. Mangi, paro, iway piway. Mangi, iway piway. Idon, yakalat, banjit, kalat, ban imhok, ban imskem, nagbantaw blay. Wala dangi siya leben, wala dangi siya ban ben, wala dangi haban siya penyabru kumkimater. Bakongsan kalong bengila nagbantau blay. Ublay on sa ay kabay nong kabangidi hok panyo pan pediang. Prawet bait jo nga. Oat ka Bible. Kalaban i kumbaka contradict i way pan. Nray habang ngingipet baniya ikijingi kay jong Bible habang iti jo liw. Iyit baniya. Bible kam ju contradict. Yala Let's say ikijing sngotho jongi ngiduna. Let's say ikijing tip jongi ngiduna. Let's say ngipet dagigit kamat. Ya kapag inong to, jong Bible kimpen. Tang ta let's say kalak bandon, a contrary meaning. Nang laypet lot gini gisantli gibantagan ni kasungi, pangangit skem ko giprabangit, bangin yay kan mawi kani. Lak bandon iway Dkhot hang na iway Dkhot hang tay, rangim lak bantawi ka doctrine lang baga wala na artli ka Dkhot. Kibreg balet theology, kibreg balet systematic theology. Kiyit, ya ka Bible barok away. At kitaw ki models ki pasyang man sungto ki models ki paper kum no blay kwa yang iwe piwe antip ya kamon jongo to plan ker ku yang to plan ker ku ker pang yang kat bangi ai ap kat bangi ai pan kre kat bangi long kita ki syakri ki ban plash ki wai pat chapang kaktin ke jongo blay ber ku bo jong ki lai angel tat ado bang ne syampat la syam tayo ko ki prabangai ai bo blay ker ku yang iwe piwe syukan mau tangkat ni
Kaktiin jong blay kalawan na kajing persat mensim bakoy. Mensim bakoy ladang ngidway ipan bon u shisha un pen shisha bat un pen syai ke baro. Belum lang kay bingilay pet kani kasngi. Bayap kim don abeneng. Don kita khot kiba i kum bakran kum ta. La ban shim literally lanang ila ban shim yaki kum ki pashi. Ray the lelay ruem. Kim kren. Apa y kelum lang the Bible. Apa ngishim kelum lang the Bible broke away. Immortality of the soul kadai ka kabubaman ulabo hagi jingmut jeng berkat jong ka badu Adam shua begin hap suka pa. Ula kren gini kentien baru ong. Ublem kwa pi ban Syagi bam jukut lene ban long kum ki blay. Kajing pen be jong saitan ni kini kisengiru. Long yang iway piway. Long balak loy, pen pediang, tien jong blay, nengin sengap yaki kana puraskam. Jong gino hikai ki bapero per. Manga, kayeng jonga, ngi baro, ni kwaan pen syong nong rim yaka way pakaway kajing ngay, kabangila pen syong nong rim hakajing im kristan jongi. Wan bet nakakatien ka jong blay. Ay berkatakan long katong jong pir ki prabangay. Dunia duay. Pa ublay jong iba hapning. Ublay shibon try ba it gani kajing pansyay jong may. Namba gani kajing Ïapyrshah jong i. Country passages. Kijing Dkhot Bible Kiba Ïapyrshah lani kiba shitam ban soto. Pay try jisu ngilay wrestle gani kasngi. Pat shibon ki ay. Nangit skem. To ay. Kajing ilam mansim jong may. Habang ya syam ki benta ki bakum kini. Pangipuli kaktiin ka jong oblay. Tong inom sange tang bag kita kajing puli penban nginya siya kaman. Nginya siya prang. Nginang ya yit siya siya. Ban nyepet yung Bible kulum lang hibaro kaway. Chilan hang ni, chilan hang tay, kaway ka precept, halor kaway ka precept, kaway ka jing hikay, halor kaway ka jing hikay. Ang baman simakot jong may nginla ban siyay. Kajing tango kapakarpang jong may kajing im jong i. Maap kilat kipop kereng kan jong i. Rida kaya sumaringi ko try jisu. Tat hadok bangin syampat. Sakaway pat katop Jingiaphylliew kami ke Jingiaphylliew Jingmut. Ini barok ni pa nakerteng jong Jesu Christ belong nong penem panong sius pa jong i menta bat halakartaru. Amen. I hear the voice of Jesus calling. My answer is, I will go. I see the need of people crying. My answer is, I will go. I go to share the message of love. I go to share the blessed hope. But if I get discouraged, I call to Jesus' help, because I have decided I will go.